jong AA School of Music Mairang giblai shym mynta hakane ka musical evening bala pynlong de AA Leyah School of Music haka khatpra tarik mynta bnai Lady College. Nalor ki khynnah ki batem guitar na Mairang lai shym mynta ru de ki khynnah puli jong AA Leyah School of Music gibla AA ki Jingrwai ki basngotanat. Yakani ka musical evening kabla ay kerteng Rhythm of Life 2020 la pynlong na kabintawan pinmi pisa ya ka Kner Shaki Mission Organization ka kinhun bala seng di kattu ka ni ki Kristan na kabintawan Kner la ki kti shaki khynnah ki Baduk ki pasuk ba shaki khun swet ki khun rangli ha ka bay day ber ka pule puthi jong Nalor pa kani ka kinhon kaya rap iki khynnah ha ka bay day ka Jynjar school ha ka snem arja khanyo par kalas dang man connecti sa shaki khon swer ki khon rangli da ka ba seng nebo ka children's home ka ba kila ai kirteng sanctuary of hope ka ba kila play hamaun yang la apashlong ha kani ka yeng ri khon swer ki don menta kum ba ship homud ki khynnah ki bade ki khon swer la ni ki ba wan na ki yeng ki bala pait la pra na mar ba khpau la phetno na yeng Kini ki khynnah kan thei ki kinthub ki khynnah ki badang rit bar ki bala kham san ru ta na galeng jongar ngi sko kmen chibon ba pila banwan kumne ha kane ka children's home gi te pan pau ji songo sim boni blai ba ye phi Rikhasi channel ba pije banwan sagane ga jaka ban yo mane kendo ban gi te khniat phang jong kane ga organization jongi ni ai kerteng ye ka Kner Shaki Mission Organization te como fisu thoi ke jingmut Kner Shaki kamut ba ngi Kner Shaki ta ki brio ki ba ngi i sharum saneng man ga si ha ke jing im jongi la hasar na sa ki nong kendong ki brio ki Baduk ki Jynjar ki brio ki bran kam me ke jing rap ko jongi mo te como fi smu thoro ba ne ka Kner Shaki ke dei ka organization ka ba ka be dei bat ka jinget kristan mo ka dei ka organization jong balang ban ngi aingo ublei ba ha ka jingnet jongi sharum saneng ban yalap spang jong ka jingiet ka jong blei ngi iru bigir ngi brio ki ba ngi don kam dei tang ba su ai ka khubor jong ka jingiet ndai ki dan hiki banta ke bangila ban le pat hakikam ki jingi ko mo khting jong blei ki kai ngi la rangi i ki no ki brio ki badan preng kum kita ki jat jinglong ha ka jing im ka jong ki kam sukut tang mangi song ublein kerkhui phi ini duainam ta jong ki ndai gadan kam hi bangin Kner ki khti gi jongi ban lei ai kat ka bangila te halor jong ta ka nongrem ngi las dang ya ka ne ga organization jongi ka bangi khat ya ka Kner Shaki Mission Organization
Baru shipongod ki khynnah ki late school hapom lom, barhakani ka jakari tingen jo ka jingkermen, la hikai ki haka akor ka buram, ka terai ka khata, barkum juru ka jingim bakinja mensim. Showing di trani ka sha trani tentang kan tra haka kuteng pan bottom just school skin trani right like kan batay ka mention ni kan tra kini baru apa ni ka kuteng Jesus ngadwai amen amen Kani ka children's home kala don lai jong I house mother barki wei par ki noyara ban page ban khmi yaki. Habla kali halor ki jinge bakani ka kinhun ka yakendo upastor marbanyang ulong baka jinge kamde e tang ha ka jingyo pisa na ka benta ka jinglut ha ka jingtrai mission jongki hynrei ka jinge ka de ha ka perkhat ka perdan ki brio ka baki brio baduk ha ka jingele banwat e ka kamai ka ji ki poi ban chakalinti ban nang bateng shu shu ya ka jingdok. Te lamba kini ki khat khandai ligi snam ila don ki jing shakri ki ba bon rukam rei ka ba kham kong san ne ha ka jing trei jong ka Kner shaki ka dei ka jing yarab ya ki khynnah ki baduk bnai ya ki kalat bakin school te lamba kini ki snam ki berdap ni sedang ha ka jing sha ho snam arajar rei ha ka por ka bingi sedang ni hapan penyang ya ka nongtem jong ka ministry nang ta ngi hab ban le shibun ki kam gi jam bad dei tat hadu snam arajar lai ba ngi sa sedang ya kani ka kam ban penyarap school khynnah ki baduk ki Jynjar te mynta kala ya khat nyu snam kani kam ga bangi le bad leng ba kini khat nyu snam ngi la penyarap song school rus pa prapo hadu nyu spa ngot ki khynnah ki bon ne ki background ki ba ni ong ki kita ki lower income group lani ki extremely poor families kita gede ki ba ngi le lamba kini ki snam baro but kini ki khynnah ki don ka to kan nitli ki kan tot shlong ki ba ngiram kum namo prem namo lai namo jong na nongtem na nongtem nang ta de namo hynrei nongrwai umpling kita gede khandiat ki localities but lor gini dang don is ka to kan ni ki khynnah ni benta jong shlong tenata da sekoi ke jaka ke bangi yarap ban pensong school gini khynnah gede ki bon ni ki than smet stay te na po thang sning nang ta de na po mau sam nang ta na mau ka then na lai mau like se nang ta wat national molen ba kham khamat su ya ka sna mau ka dro te lat nang ta ngi don sigini khynnah gi bangi pen yarap song school sigini than op Shillong kum na pomlom na mau nyangla nang ta de na sanmer nang te na farm bat na nong pure te na lor gini giron gi khynnah ro ki ba ngi la ay persang hi ban yarap ki ban gi thain ri boy po sumer saiden bat na snong po te gini gi ki khynnah ki ba ngi krishan gum ne man manusnam bat kani ka jing trei ki bangi ngi trei menta im sumyo jing yarap i long na ki ri ki ban shabar ne na gino ki lat rei kani ka jing yarap ka bangi yo ka dei bet na ki brio ki jong blay na ki members nong ke samo nang tade na ki perlok perjor ki bahi basam ki ba don ni kejuk ke donot ba gejing sokhia na ke benta ki kani kejuk ke concern ke bangi don kan te ga ke bangi le ke dai dang ba ki ni ki por ki ba ladap ni persang ban ya kendo bat bandum lang ki ngi don kata ka por ka bangi ya kendo bat ngi crunch phang jong ni ki kam gum gini bat ki kloi ban wan chakhmat man krishan te lamba ka jing krishan jong ki lamba gini ki post nam baro man lus nam ngila ban yarap gini khynnah kum ne ban penchong school kan te ngi aingo ublai ba anda ngi pet lamba gini ki snam baro ngi sa realize ba re kala poi hadu kan ngi plan kan numbers terus pa prapo do news pa ngon ngi klem dabo target re kat ke bawan hi kita ka jing yarap ka bangilum ban ngilum man lau bnai kum ta kan na kini ki bi ai ki don ki ba shis pa tangka ki don ki ba ar spa tangka ki don ba san spa tangka kat kum ka jing small man jong ki bagin le kum ta te ya ni ka pisa ngi le am no
ni lumlang man lo bnai but ni siu ki by school ni ban thiet ki uniform ki kot ya ki khynnah ki Baduk ki Jynjar but kata kada ki ba ni trai kumne te kata kada ki wei na ka jingtrai ka ba ngila trai mynta lamba gini snam baro te dei ha gini snam ki ba nadu arjar shipho khatwei khatar ter ni shamba kini ki khynnah ki Baduk fi na lor jong ke jing ba ke Jynjar ka ba ki don hek be bat kane ka jing school jong ki don sa ka wei ru ka banta ba kata ka dei ki wan ne ki long yeng ki longsem ki ba khambun sin hi ki don tang ki keme ki khpa kimdan ki khpa ki la phet ni ki la yo bre shwei la ne kumta phila sto kita ki jing kumta ting ya persang bane kran bat ni shamba mdei tang ba ka ban ka jing duk hynrei kidon ki jing long ki jing kenram ha ka long yeng ka long sam ha ka jing em jong ki ka ba pynlong ki ba kinomla ban kiu wat hadian ba ki la yo jing yarap school ro te halor jong kata ka phang ya prakhat ngong kumnong in le ki khynnah ba ki don preng ki bri khun swet don preng jong ki ba ki kime ki pa le se ki don ba kana ru hynrei ki dup palat kim don por bat tang ban pe ki khon ro ki don preng jong ki ong mane ki ba ukpa don ti kimi ba pli litre yo litre ha ki dukan litre bela bon kenta ha ki yeng keleng la shu e ki khon tingi shamba yakini khynnah ngi don kam le e ban ngi prakhat ba ka ka school sponsorship programs ngi kanumla ban address kata te ha ka jing prakhat ba ki jing emerging mud ba ki jing duai jing prakhat ba ka dei ga por ngi bangin sedang le se kum ka ni ga bangi khot ka children's home Kalong ka basngo kamen baling ba karwai ka siyaw bar kaput katem kadon par kalenti na kabanta ban Kner ki kti shakita ki badan kam shisha ka jingarap bar kini ki khynnah ki blai shym benta kani ka program ki Sur Jingrwai jo ka jingim ki la le yala ka benta ban le ai ban Kner shala ki para khynnah ki Baduk